ka Dr. Amprin Lingdo, Chairperson ka Committee on Women Empowerment ka Yingdor ba Thawain ka Jala Megalia, ka Laong ba ka Jingpen Shitom ka Bating ka Ap Ladadei, ba Yakisangut ki Habret Harampu Bagan Tura. Kuman Sikudo ba Yakitei ki Habret Layo Pelait di Kipulit ka West Garo Hills sa ka Jinglai Kandra, ya ka Rimpu Bagan, ka Subah Ketem Aurea, Baladei Trai do Bernard and Marak MDC ka BGP menhaka apartheid Noitung Arja Arpuar, hakabala kamera toket hadu nyopulai ngut kisamla. Ka Dr. Amprin ka Laong ba ka komiti kadang ap ya ka kaipot babnia halo kani pat onra pat hak jelang ka babun. Ngidang UI ya kata te benta kasi kalau don lupa ka jingyalang bangin ya kren sepang kata ka role jong ka committee jongi ban pet baya ki hok jong ki kentai lada ki dei ki ba chapo ka khat prasnem ne ki bala halor ka khat prasnem ni haban ya daben kata ka dei kata ka ba dei ka benta ka jongi government committee pat haba UI hakikot kubor bat kilat pat hai kubor baro baki ya kren sepang kata ka red sakata ka jaka tingi ngi kwa mansu tip tang ya ka wei ka jing shisha Pila bandon ye kini kita ki jingkhana politics rewat klet pat ban penjemno ya kata khana politics ban klet no pat bagi don kita ki sangut ki thailut ki bala weng na kutu kecaka batla shimno la rano iki shakawai pat kecaka namar kedon kata kajing pendon bakla don kam bakla ye kini ki thailut ki ba hapok khat prasnem hakata ka khaimet tingi lakhan ya ka social welfare department bakan ayengi ya ka jing jubab halor kata hatola don shisha ne em kum kata batla da kala don shisha ka ei ka ba ka social welfare department kan le ka ei ba ka women commission ka don kam ban le no mar ka ei ka ba ka child protection right commission ru ka de don kam ban le ngi kwa ban tip tang ya kata ka khana politics ngingim don kam bangin ya ketai namar ngingim don bentai kata ka khana politics wat penklet ya ka jingle ben ka jingban ben ya ki kentai hapok ka khat prasnem ban ong pat bakani ka dis pangkak politics pidi ban ya pet bakini artli ki jingja ki de ban ya jengai na we pila ban dei politician ne pila ban dei politician tang haba pila ban ben ya ki kentai ni haban ya keren ya kata ka jingsha ban ben jo kita ki kentai ngin saya tip haka praterik nomor ngilakot ya ke department haka praterik jong bunai August banwan jing tip company nomor kani ke jingja ke PUI ke khana hapo ke social media baroko wei hi ki akren tang smang kata are habaka la ai jubab ingi daki ke daki departments ki baper ki bayahap ban pet ya kani ke jingya da jong ko hok jong ki kentai kham tam lele ki kentai hapo ka khat prasnem te ki babu te ki lat ki bangin hap ban ya yat hato ka de shisha ne em ka baning kong ni banwat kata ka baar hato balai ya kita ki khna rit ki thailot ki bak tang jem ka men pia bu sha kata ka jaka bat balai lakhang khardop iki kata ka jaka namar kumbang yi social media ki kren not ki briu ya kata te kata ka jing ya don benta kata ka politics bat kata ka crime ka bapilale tingi di banya pensapret no la ka jong bat ngin pet atau ka de ne em ka jing shisha